Shibon. Ini yo ina sarkar kabar start kabadan ka jingit kli haga jaga ka jingkang kan bo da ka jingkai hikai kum no ban ti do yong hikai kum no ban ti mau hikai kum no ban khatsyap hikai kum no ban pomding bala ka hipagara na ka jingkai sapen sitom da kai nem tala sukang salansar baro kata snem la khang pomding hang no chernam kilom kiwa ka jungi pamdan ka jingkai khang do yong hang no ta ka sange kata ka ti do yong ubaret ti usha khang high level tu kit ka pomon daya kikali jo ki high level pulet tu phai da din daga tudang phai daya kikali bare ato boyalap boy kem yo pat kikwa ka sinshar ka kumno namar ka daga daw kapor ka la dingi ko kipat ba bangin smutho bangin yang renti kawai kamdan so da koi kapor kanami so da koi pakalat ban khau thuma ye ka ri ba ka jai riu ka de ni ka khat ka bo play ula le phwa phile i ka sang ti ka jo play ula ran ring ka aga jinga lenti ka jingi o don bon ki ba khen tron haga por bingi wa candidate managane tang ar pho rung gim yo namar ki bon ki penran khmut lek long sunu phini le election klep pisa ani sulit terkong ay kumbang ba ardente kasyaru em kaliru em kabam lalong dala mentatap bayapan tiket 4 rupiah so tau semangi lai penai mencuat yang kamlong kani kelinti mentapat tang da kani kelinti kiong small tenak bak UI dan rei ngi kum ka party ngi hapan da pek bha ngi da bishar bha yo piwan tang ban sujok te ngem kwa deinam tarau pada rengkap bani kinong ram ngen hapan start yano bangin ben shet iki kam bangin dikit yo pat ba ngi skol tenap ngi skol kemen haba ki pai ba ki pai bangi skol tenap babon ki bakwa bani le election naga party BPP tang ba ngen hak banda sngap nakano ka daw namadon gi ba menta te banile election menta ladadang be kaler pra kumnite mlong re oh la banlut ka pisa pa ba kay bambek ka bot em no oh bon gi mating dan go ano yo tiket na ka BPP te kam duna jinglut pisa oh kum katar him kwa mapin manile nangi lemda pisno tho ya ka dor ba ka kamram ka jo shakri nam ta ki pai ba ngi mong ba kani ka de ka kardan hagawai ka step ka bang nang lekay step ngai kendu iwi nang kersani bala kamno karta sya ka ta ka jaka ka bang lek mari step malaga step mala kreni im ithu yang adang step impoi perkhat bangan sya ka ta ka jaka ngadang kilomet population no impek yang oble pim mau ne kalau pe ong aba na ngo population no ngamali sim dawai pe mafia ada kecap dunia oh what you like bet song khat hatiang song khat no sipang yo hoken ba nomor kala jingai ko malai kilometer siteng nado nala ko krem shadow sabokot jongo no krem dala ya kren banga tani ba philok kom no phiklan yang ba to mo ba ni ble ko khu ye phe dan bok phelong he phelong han phin bit phin biang ngong em wat om dan bok pangan long he long ha ngan bit ngan biang om dan bok problem ai ka ji start pangila ba sekri khambai hey kata kali ka de nang rem ka jungi kandai pangilong he ngan ha in bit ngin biang ngan di em ba un ai ka ji start pangila banai ka loi ka ba syan ye kari pa ka chat riu oh nga snow tanak bagi Emily jong Voice of the People Party kiya ada taka dong rim jong party mga babray bahiring ba adal ba yemday ki bri ki bakwa ya ka taka bon kalong ka ba snow si agni gisngi ba ki bri ki ba pat ba ula kentat ula penram mag election kidangan sa senang daga jiron kidangdan kita ki pulit pahara kidang yo tulot nagasorka hatong in susya ngiyong iladak ya kani kajingale ka reservation policy ngedang pek kumno kanyat
ngin bodin ngin pengor ngin syak ban bakla anda hadin katuk ane por anda kane ke jing pen krek kalaya ngine ki sakawai pat ka jingeki ka jeki ka bahar ka jingi mata kalong ya ka bamsat pat ya ka bandu kamne taga bamsat kabudan na jelaji kaladan sa bandu maramat ya ka kamera tray jong deputy chief minister maramat ki kamera tray jong minister pi mata kanu krapon riulak ai tang majum maramat motor ma pi tang majum maramat ya ka kamera krapon riulak kani kamne ge jing bandu Komno Thong Sherman ni kebala rem election. Kidon kita ki kategori A+, A, ki B, ki C. A+ kamu ki yo, ya kajing mentoy kumbayo chief minister. A, ki yo kumbayo ki cabinet minister. Lara mangi upat ba ngi sroto. Bangadi ka ditang kajing penseruakai, ya ka pisau upat ba ngiem day ban syak dan lele we.